Come on. Baik, Mam. Ni pediang smobha nagabanta jong ki paro ki be pe ya gele ko program aga kerte ke jong try pat un long pe ne be ye he jong ni Jesus Christ ka Presbyterian Pynthorumkhrah ka pediang smobha yaw play aga ne kesngi ka balong kesngi ka ba ki rim hai Krista hat kaleng satlak jong ka perthe kinyo balong kesngi khur kasngi ka ba kentang ka bangi kan mau
ia ke jing syayam ke jong try bat unong penim jong iu Jesus Christ alor jong kating na nagapi at nagabanta ka jong ka percay paro ko ay kaktin ka jong play on to men me how Jesus Christ ubau try on pen yame at ye ka ye jong ublay unisnay ban kerku nagabanta jong pi lengba jong ka ni por tong ni pai how play ha ke jing wai Iwan bandem haki selajah ki bakho ki jong na atrai nagabanta jong ka ni sni kabang ipen pau ye ka jing sngongu ya meu play jong ya kaban ai ka jing knya nagabanta ki pop ki jong nagabanta ka percaya hi paro ko we kabadon kam ye ka jing ma pe ka jong ya rap yang ye lengba jong ni ka por ya lam yang ye ko kan ra da umun se ma ko jong ka jing shekri ba ka jing mane kabang ai shame kan long nagabanta ka kerteng ka bakho ka kerteng ka jong jisu amen in your soul agak begini why keting why kabar ni din jong de keting why nyala pandai ya Mr. Ijarwa nyalam agak bapule din keting pule na ketien ke jong play ngin yoru ya keting why kerpang na ki kon samla jong pa pada din kata na Reverend H.E. Marbaniang pada din jong ka kubor na sobhaban kerpat ya Mr. Kebiwa pain sabu packaging why bau blay un kerku ya kene kejing syakri ke jongi lengba jong kene kepor blay un torikat lem bakimen sim ki bakordor ki bakwa ban man ya kejing ma pe ke jong blay ko mangi tepru ba kini ki sni ki bamenta ni don hap deng kejing snok sim ka be dai bat kene kejing pang klam COVID-19 tabla kta kala pen kenyu ya ka protei ya ka India ru barkobai yang kan mau ke kejing duai bau blay un kerku kerpat na kabata ke ke jela ke jong blay ai ke jing star na kabata ke nong sensha ke jong ba ka ba kom ke ne ke por kin yo ye ke jing pasiao ke jong blay kenang bangilang ban lai na ki jing ba ngin kan mau ru na kabata ke khôn jong kepala don ki khôn ki jong hi ki badon sabar ki jing pule ba kam ki jong ki in wai kerpang bau blay unyada yaki ini so ke begini wai ke jing wai ke begini
Hai chua bangin sapai chuble jing duai nim chai skor katu kane nagane aktin ko im ko jong blai ka bangila ya kaban shem jirwai sam kandai kuai khat iwe sao bat riu bat katu kane now yones bat tro kumju na kitab ko jong Isaya itin ki bang kumne utawa syong hakajaka kabari jung bakli tame unyo yaine hapo kejingka jung ubaton bor baro tap yeme dekis ner bat hapo kitam nyang jung men yo ri yelade na kejing shisha jung kalong kasti bat ketiba men om shepting ya kejing 3 menit lumne na ki knam baher masngi naga jingyap klam bayaj hawadum lumne naga jing penjat mensngi sam saupun riu dekat UAR ublay ulong kejet kari bakabor jongi kejingirap kahajan hak jenjar nama kata ngan objekting laklem lakla kendau balaki kilo hapteng turiau siti ka gospel ka jong uyones khatsa umre ko ong jisu yeto nga balong kalenti kajisha bat kajing imde omdon ubawan lukpa nrei tangdanga ladap hi yenga to sumar yeki hukum jonga ngaru nganduai ukpa un ai happy away pat unong pentengen un yaisa pat pi halakata yo mun si baku ke jing sisip ken yo ba kapertei kamla ban pediang naba kam yo i yo lumne kam itu yo ndrei pi thu yo nama u yaisa bat pi kitab Isaya san pulai katodi dekat ulong
ulalong ubalik ibeng bat balakan tai deki breu ubreu ki jing sumsi ubat tep miya ka kuslai kum ubreu ki kum ki breu ki juburi ia la ka kmat na u lai ben yu tengim siam la nyeu yu si xiao la ba ya ki jing kuslai jungi balwa ket ya ki jing sneu si jungi ban ngila nyeu yu bal penmong bala syo da ulai pat la penjenjar nrela penmong yu ni namar ke jerkang jungi la penluet yu namar ke jingle bom hop jungi ke jing sitom ba ke jing suk jungi la long halor jungu bat ke jing jingem snam jungu la pen kya yangi wi saya Kulana wasau paut khat kwa lifeway kong hanrei kita kibab mi iu try okin pentamai bor kin her chijrong da kitam yang kum ki pukni kin mare kinom sutai kin yai kin sungurwai ublei kurku nang jing chashkor yak tien ke jumblei ngene pai sublei ha jing buai ublei baru pai chingi bahabne Nis ngungu ban hi aingu oblei hagani gano pai si atrai habang yo atrai yagawan pai shame tang sipor wan pe shame hajasin kalong kam kodor ki e baro oblei me pnyo ene kalat ko kanra bang yo wan chakri yeme kum hagani ngi ko krau ko kentang ka good friday oblei kibangai kiba haki balang bat komjo ka pertai barolang rakhe yene kasni kablong kasni kerpang kasni ka kentang nis ngewi pon aingu namar ba me ablei mem chimla ino ingi bat ni don ngai ya kan ka bor ya wan yo ka jing shakri lang ngai lembat ki pailang ki jong me prabha hangno ha ka ki don prabha na ong matai balai ngot kin yesen ha kerten ke jonga ngang lang lang hanta trai bi bis nei nis ngowan ai ngo ko prabha namar ba kan kesni ha ka ba me ablei bi bis nei melo wan matai ya hon pendek ya ke jing longbreu ke jong me han ka slap pertai melo wan ko prabha ha kan ka pertai ko prabha ban sya hadu ko men na syayap atai namanta ki pop ki jonga bat ki jongi iwe o ablengis ngongo ko krabha bangi yo atai ne kala yakwan kenmau yeme atai namar ki jeng sya sitom ki jonge me yap halor ka ding pna ko krabha nak menta ban ba no ya ki jing snosi ki jing kuslai ki jing bade ba ki pop ki jongi baro atai melapen dep kum hakane ka sni avle try bi bis nei Omala te la ka jong ka snam ka jong me ko kanra na ka banta ko kanra kita kiba ya kaban akmi ishme avle ome ong kita kiba ya kmi bat shakri me avle kin ya kinum so thai kin mare kinum nolwai ome khot yangi avle ban ha me ko kanra melong kalenti melong ka jing sisha melong ro ka jingim de ya kita baro ki bangai bat chene ame ablai o ka perchay ablai be ne ya hinikis hi ki kadu kam tamasai mendagas nem baro ki ri jong ka perchay ki kinyu ki bat pisaling atai haban ma itendo ya ki jing sitong ki jing pang ki bangim la ban ngau tu bat ki bangim la ban pe khang ko kanapa Rei levi is nei kita kiba ap ni ini iba syakri me avle kinri khap ha me ko krabha kitam yang ki jome ko krabha kin kner ko krabha kin tap lele em ki jing sitom ki jing pang ki jing ngeusi ki jing kuslai humba mela ba halor ka tingna hau long kalori kum hakne kasi trai bi pendak yang ini jingkermen tak jing syariat tang hame batang hame o ka percaya trai
kamla ban ai ke jing suk ko shisha nong mana ai bang api wat ki ko slai ka donu ka jompi shisha blai kum ki bring ngim la klem ko slai kum ki bring ngim la tai klem so si kum ki bring ngim la tai klem so shepti ang blai Rea blai vi bisne ye to I of lay ya ka bor ka jong mun si ma ko to ka ha kam tam ha ni ki smi ba da jing le bangin no ame ubalong uding so wan wa shisha a blai vi bisne ye nim don na ta da ki jong ki ti kan jado nim don na ta da ki jong ka bor kan jado kan re ki ti kan jong mun si ma blai to yerap yang I we kong ki bang ngai ko ka ha ki ba shakri ba ki ba chania ame ablay bagin sno ame lay ruem ngin num klon melong mo siang naman dai melong ke jakari ko skem melong ka bor ye kita baro ablay chai be tum ha ka si melat he la ka jong ka nam ablay be isne ai ba ka nam ka jong me ko krabha ko bang la ja holo lum kal wari tai kan yo ye wan nyak no ye jing sno si jing kuslai kijing hitam, kijing shetim, kijongi baro ablay bi. Ay bagas nam ka jongme ko grabha. Chi drop kan jaw, ka duryaw baro kan rangak ko grabha. Chi drop ka nam ka jongme, ki lum kin ablay. Don ayu ablay. Kita ibo jongme ka percay, pergi ki shetim jong kine. Kijing hitam, kijing pang ablay. Try ni bagas nam ka jongme. Kalau kam kraw try. Banyak kita ki bro kita kerja percaya ongi aingu ablay bi me aingi ni kalat ya ban pai sebe pokraba bagi la atai ban sel tu atai kilong ki sni ya bagi de ban penkendo atai simet bagi la atai ban pai sebe pokraba bat bagi la atai ban yit ila de ablay hangno don atai kejing tlak kejing suai nrei mong kejing kejome ka kam kraw banyak kita kijing telak kijongi ko kenapa oh kijing ai kijongi drive isne kadap kecele kabiang yemi ko kenapa ai ablay nomor kata kum kimangai nginum chep te ngatai laki kinum oh laki kerho kijing atlung nrei dekat ten kijongi jai ko kenapa yakim yo atai ya kaban jam ko kenapa oh ya try ai kijing snusing kijing kusai jongi baro try bedakas nam ka jong me try kan nya no i kita bro ablay kumne si bit for ablay usyagri ujong me wan sai yang try ya ka ban pen snow ya kubor ka em ka jong me ban long try ka jing bam ban long try ka jing kersian ko krapa ya ka jing em jong ki bangai bat ki chena hame ablay oh long tamu breu try ablay bi penon kam yu syakri ujong me nakapor Singapore ai bakane ke jing shakri ke jongi paki to ki badon haki we ki yin ki sem ki badon haki jaka ba per ki smeo tai ya ka kubo le ba shakri kan da long chi cha tai ka bor ba ke jing panchayat bor ko kana ha tai bi to kar khu ya ka por ka barang sa jong ke jing shakri ke jongi nam ni ai ti no e ki e bro yum la pendep atai lo ting na la pendep atai ye ki e bro hak jenong brio ke jume mal pendep ro atai ya kawan sius pa yangi ki bangai badi iwe me siane ame medon jima pho medon jima bad jing khuro jing suk kenjai hak gerteng ke jumu tam jing jesus ye tem ni pan pa ya kine bro mantai warta bo jukoro amen
Tôi tin cho cái chuyện vai cái lòng chuyện khao chỉ yêu trọng đi. Jesus Christ, cuốn trong tay, cha bất thấy oan, những ý bằng tên em này. Lord God cannot take one yard, vẫn là những ý nó chính lòng rào, akan luôn chính nghĩa trong lòng. Yummy, Lord God, thiên thu đã trong yêu xa, bác viên trong núi ơn chia cha, bà tung ngã bianchi ula kerban. Is made trong biết ai can mang và tranh lòng về lòng an ban chân nằm bayang đi ula ban khi chuyện lên bên khi trong nhắc đến khi bao buồn của xa chỉ vòng akan buồn chính nghĩa trong lòng nhạc nhị Lord God thiên vốn đã trong yêu xa các vì trong u ya vẫn nhạc cha Akum Nabiaki Umakamban King is made from Yuba I can man I can hear the cool can like Monaga Ông ta muốn trong ngã trái muốn trong miệng của ba Sao cả tuôn ôm cho ta xa Muốn và bốn bên đẹp akan một trên nghĩa lúc này còn lòng bạc Lord God thiên khu đã trong yêu xa các phía trong khu nhau các bạn siap xa Ba con Marbaniang Drink me say trong ai can Ba con Marbaniang Drink me say trong ai can Teman besan ibayalam ya kaneka GSM Pastor Jongka Balang Parbaro ki para bangay bai ladu kinong syarai irangba ki dekat ke komiti Balang
ki long kami ki long pa ki khun samla surang bat kentai hadu ki hep ki berit ngai kuble ye pi baro aka kerteng ga bathiang tam ka jong trai bat unong pen imba I jong ni u Jesus Christ na pen pauru ka jing sungong yau blei bat unju ya ka balang ba ka por ka bang ngam sempoi perkat em penban kala syani hangau syakri berit pat aya ka khubor na ka tin ka jong blei ha kane ka jing sen ka bamenta ngam sngula ban klem pen pauru ka jing ai khublei naga benta ki prabanget ki badon ha ki jing ki sem lane hangno ha ka bapidon pila banyu I na kane ka tendong jong ka jing pensawa kalong ka por ka badai kumba ka tin ka jong blei ka om habab hisakri u armut le lane laimut ulakular bandon rengkat hanta kane gede ka por ka bakordor shibun bangin yo ban ya sakri lang yo blei ha ki yin ki sem ki jongi ha ka juga por ngamla ban klem da pen pau ka jing sngeu buramru ya ki bor sensha na du nang tei na sentral na Delhi Prime Minister jongi ki Minister baro ki bapek nagabenta kari India hi baro kawai but kumjuru yaw chief minister ki minister ki jongi hangne haka state ha Meghalaya ki nomi khmat jongi ki MLA ki MDC ki SIM ki Doloy ki rangba shnong ki nong pek nong kme ya kabha kamiet ke shnong kathau ki bala wanra ya kajing yait saprang ya kajing suk jinsan wat hapedeng ki bakum kine ki sngi hakabakadon ka jing ki win hakane ka perthei hi baro kawe ba ninduai baublei un isnei un kurku un don rengkat lembat kinong sensar ki jongi bagila banya lambek ya kane ka riba I ka jongi bat kam kerpang naga benta ka state ka jongi hangne la shisha ngila dei bandu bandon ka jing seng lang ha la ka yin ka bakentang ka jong blei hanrei kane ka dei ka por ka batrpang pat ya ka banginyo ban syakri yo blei la hangno ru long ga ba sngotenat hakini ki khindet sngi ngiyo I ya ka jing ya trailang dagi balang dagi nong ya lambalang I para bangai ba ninyokor ni burom ki bor senchar ki bala penbek nagabenta ka bhaka miat nagabenta ka jingbit jingbiang knang ba uneu ujing sitom ubala pen khiwin ya ka perthai bahkan nongwan jia hagane ka rijongi daga ba pelong ya kineki curfew bat kumju ru ya ka lockdown aga ba ki weipat kinong song jong ki rijo ka perthai kinomyo banwan chagane ka riba I ke jongi te kum ka balang kum ki kristan ni dei ban pelong ke jingduai ka bakrpang bau blei un kurku blei un doraka bat khamta me bau blei un the yo munsi maput na beneng bat dakatakan ka bakan jablei na beneng kan be sajengai ya kita jimpang ki ba penting ko tempan ya ka jinek jungi ki bangai lele wati ki bongai hukum ju awai ka bangidon kam kalong lemda ya phai ka balang ka bakumno ru unrei baro kum ki bangai ngini ya kelilang ka wei ban pelong ga jinduai kerpang ublei un kerkui kinong ya lam jongi kinong sensar ki jongi un ai ya ka jingsuk ya ka jinghun bagan ka riba I jongi kum bagalong ka ri ka batibru tiblei nadu ki por ki pamensua kanyai long ru ka ri ka batibru tiblei hadu menta badaka jinduai ka scam ka jungi ngingai scam ba kita ki jing penting ko tempan kita ki khlam ki balai ko jai ki balai ko rukom wat lagi we ki benta kala sim ki bobun ki mensim rei nginduai
baki ne in numpoi syakan ne kari ka jungi tin ka jong blay ka ong ublay uyarap ya kito ki bayarap ya lade kumta next camp baka jinya trelang jungi kum ka balang kum kinong syong syong kum ka jay benriu kasi benar rengkat baki borsen sya kan wanra ya ka jinya long kawai ka jinya long siterli badu blay smok hana benen un terku but un pelak siliang ini na kini ki jing penting ki badon hakini ki sungi ublay unda terku ye pi baro ki bayo sungeu na kane ka tendong jong ka jing sawa ka kupor good friday hakane ka porno pai sungi ka bangadon ya ka ban keren hakane ka por ka long syapang ka per ket semene te ya kane ka bentangi laban syam na ka gospel ka bakat ko mo Matayos na ka lenong ka ba arkon riu bat na ka dekot ka ba lai kopra ka ne ka dekot ka ong kumne tong ya pule ya kane ka tin ka jong blay ka mensim jonga ka snow pisa kat ban sayap yai shong hanne to ya apru lem bat nga blay un kerku ya ka bala pule na ka tin da jong bat kumju ru ya ka jing shashkor ya ka tin jong niya duai kumne ublay ubau kpa jongi ubah benen ubala thau yangi gibriu haga durbat ka jing stream ya mehi ubala buk yangi haga nega slajong ka nega kendeu kanega long ka sni ka bakam terpang ban kan mau ya ka jing sha sitom ka jing yap ka jong tribal no penim jongi lor lum kalbari naga bentaban sius pa ya ka pop jongi ikun benriu sisni jong ka nega pertai Idwaya me ablay haga bakum kane kapor. To terku ya kane ka kubor. Kabaw syagri jong me unsa pensungeo. Don rangkat bat ni baro halagi yin kisem. Ane na kabanta kito baro hangno habaki don. Habaki yu iba yu sungeo ya kane ka kubor. Idwaya blay ba mendor rangkat bat kinusun syar ki jungi. Bagi laban ya lambek. Nakabenta ka bahaga miat jong kikup siliang kisem siliang bat kisem jenjar kibaduk kibaladu ya katre takta to kerku bador rengkat lem bat kane ka state ka jungi bat kane ka riba I ka jungi to smell to pediang able ya ka jim duai bat ka jim terpat ka jungi ya gine baro ngingu ngidem bat ngibuti hatta kerteng Jesus Kristus nong petim jungi menta bat hala terta Amen. Ka benengkong natwa ban penpai kendiat igi jimut jing perkat ki jongi sya kane kakper ket semene. Kakper ket semene kadon hatrai jong ulum olip. Ulum olip yau ban yatib ha baro ude ulum ha kabau trai jongi Jesus Christ. Ujule kiu bun sin. Ban pelong ka jim duai ka jim yaslok badlau jong upa ubah habne. Kane ka keper kesmini ka don hakathem jong kawa kidron kabalong marshiliang bat ka nungba Jerusalem kabadon mar persyaru bat ka temple ka jong Solomon. Kane ka keper kalong ka bapaunam sibun haga pertai. Kalong ka jaka rep kababit kababian. Bat hapo jong ka kadon kawai ka jaka kabalapen kerpang nang. Kalong ka jaka kabakam kenjak. Bat kane ka jaka kadai
kajaka kabaki riumek tiju banyak krim hakane ka benta tiju pelong ka jing duai ka jing slok bat ublay bat tiju sakri pendon burom yo blay ha ki babun ki benta kawai ka jinglong ka badan hakane ka per kalong baka don kawai ka kor terlihat ya ka balakot ka kor terlihat yang oleh di try lane ka company ka badon hagata ka jaka di jupom ni dito giding oleh bat diwanra hakane ka karkhana bakane ka machine ka terlihat ni dito giding bat ka ba kut ka peni ya ka yang olive oil ka balong ka ba ai jing terku ya ki imlang salang bat ka longru ka burom ya ka nongba Jerusalem kane ka kor telia ka longru ka bada paunam shibot nakabenta ke jingdon kam jong briu kumta ka keteng ket semene ka wan naka kor terlihat niang olive kata galong kendiat kum ka jing pen kenmau yang ni syapang kane kakper ka kubor ka ba dakwa ya ka banbu ka jing teli hakane kapor na ka bentajong nga bat na ka bentajungi baro kalong ka ka daw bo try jongi uji suktres ulek rung syakane kakper ket semane kum kajing penkenmau yang ni baro ki badon hane utrai jongi Yesus Kristus udang mi na ka kamra ka bahaneng ha Jerusalem ha ka ba udang syu pendep ya kan niam ka jinglat lane ya ka sakramen ka jing khawai trai ka ba mangi ngikot mentah hagane ka niam garkom ka utrai jungi Yesus Kristus ula pendep ula pendan kam ye ti arteli ki benta bat kata galong to shim une ukpu ulong ka met jonga Matthias arkon riu kawai pat utrai jungi Yesus laong to shim pi baro na kane kalong kasnam jonga kabaka jutang kaba kemai ya kaba onsa penmino na kabenta ibabun ya kaban map ya kipop arkon riu arkon yau arkon prakit kot kane kajing pendep ya kaniam karukom hakakamla kabahaneng ha Jerusalem kalau penkelumar yau setan usaitan ulakam trai yo breu nadu kajing hapno jongka imbat wadam haka kepereden ulayo ya kaban kam yaki baro nadu kata kapor hadu kata kapor bagi dei kinung bud jong usaitan anrai kensan haka kamra haka bahaneng uyo smell bau ta babam yauni ku baru badi ya kena kakuri un yo kajing imbom juput kabamut ba un like no nakakti kajong syaitan hangneu syaitan rumar ba kiwin hada jimut jeng perkat perkat ka kabangan le kenang bangan numdu ya kine kijing tau ba koridor kibadon hakakti kajong kumta usnoto bau jisu mentahun sa sayap kalau jongka di kena nganlek yakaban tenju ya kumta ulah tenju ya try jong Yesus Kristus udana pedeng kajing pisah ka mensim apedeng kajing lengah ka mensim babicur lawang hagane kating kajong pleng udah pisah bat udah jauh seep berkata ke seep ka bami na kamet cungu kada jauh hatubian bat kada lang kumbalang ka senam Dai na kata daw ba
ujisu usmodon tam banganit rung syakat pertet semene. Hagane ga por ula kot yaki laimut ki senran yau Petros bad yaki anmut ki kun ki jong sebidi bad kini kilaya lekrung lang ha kane ga per. Maria poi ha kane ga pertet semene uang yaki ni laimut ki senran pi nang ya syong hangne ya ap yang asipor ngan lek hantai banduai ula lek jaga banduai hangta ka jing duai ka bautrai jumi Jesu ula duai wong kok pa lada don la to ai bagane ka khuri kan lak no nanga kok pa lada don la to ai bagane ka khuri kan lak no nanga. Try juni Jesu Kristus subah ka kamra ka baneng Jerusalem ulong no babang yo pu but no bati ya kana kuri udan ka jinim bom jukut han ray mentau stang ban an. Try Jesu usno sitom jimmo namar bu syaitan ula pencerkai ban ba ya kadin pena ban syak besar ban syak sempat ban syak sanakna ban IT yalade halor jogat di pena. Rega basngot tenat kadang bau try junim Jesu Kristus upen kut om kumbang amon manga penban kumba memon kokpa om ta hadin bula dep kita jing duai ka banengkong ulek jaga ban yekendu iki senran ulek pet uyu i penban baki yo thiak ngai wong ko Petros mem lak ban ap yang ngawat tang sipang nang tahu lek biang ya ka ban duai bad hakasin ka ba aru duai kum juhi wan pai usiem biang baki senran ke yo thiak wong tu syarai tu duai yo ba pinom hap hati jing pensoi nanta kasin kabalai ulek ban duai biang ba bahan benen uyo i ga jing kia mensim ka jong Jesu bad hagata ka jingis lok ka ba marwei ha pedeng jong Jesu bad ublei Wai kajung pensai hau banadu kabasdang wilayah kut haga dorbar blay baun payu sekan ko pertai baun wan shim naga dur jung kajing long priu ka bapura naga bentar tangga wai kajing pel bat kata kalong ban pen im yo nongpo ubala jot ubala rem ubala hap na dukat pereden namar kata undon lat dakum wai pat tau turai Jesu ha baula snuptu lengba ka jing ai mensim ka jong blai ula penskem no iala de banga de ban tur syafrang wat la daki kat no ru tau wan sa simpat banyak kendu iki sengrang uong kumno to nang tia bato jak kaju hakmi kibawan wat yana kila don hajan kumta utra jisula inok nok yaki hangta haka jinyut ya bat yalade ulek no syakawai kabenta jong kata keper hanne maria poi hangta uyo iya katenhun kabawan haka jinyalam ka jong wei na ki kadarbut ki senran rengkat baki pajba babun lemru baki sipai bat Maria kenduk yau trai jungi Yesus Kristus uong kumno o kenlat udo yau trai Yesus trai jungi Yesus Kristus uong kumno ya u meladino yanga daka jindo Maria dong Judas yau Yesus kisipai kikem u Petros uwei na kiseran bakham rang ba bakham pau khmat jong Yesus ndabo kendiet na kata kabayo thia uyo i ba Yesus don shu
ula marek na din bat wi hang tai ba upai ba bubun uya lumlang sikan pun bat uyo i hang ta bala te la kum ya kiti bat kitijat jong Jisu umubrium tip balai udon di Jisu udon di Jisu bitar bamla usai ya ka white lam ga jong umat ya ka skor jong syakri urang bat shispa Ujisu habaulayo iyo ne baule kumta ulong tepno ya katoka whitelam jong me hakaso namaru tau beriu ba pendan kam daga whitelam baka ba kut jong uru uyap haka whitelam Petros haka jing sweren ula hapan tepno ya kataka whitelam jong hakaspin kabasnyo tenak ka kubor ka ba utrai jong Jesus Christ anne udai ban mi no nanni kum uriuslur ubalayo ya ka jing pentemai bor ha ka jing slok baru blai lembah ka machine ka ba kenja benen lembah ka jing trai ka jing mensim bekul ula shim ya ka rai ngan pendep ya ka plan ka jing blai ta umi na kana ka kepet ke semeni ka ba nengkong ka ba ulamat ba kata ka long ba ula syakem ula syak pensitom hati sipan latannya lapatomnya sya Jerusalem ban bishar ula syak bishar hati jing bishar ki ba punjat ki ba pun ruko nang ta ula syak rai penren barulah dari ban pong ya kapan singet sia ya kabala tanya kikin janar bat dah bal pan pong ya la ong bo wei na kisipai ushim da uding ubom ya kli ka jong bat kito kinar sia kila dong ya kli ka jong dalam mi kasna nang tala penbor ya ubo dari ban ba ya kadimpna ula ba ya kadimpna nadu Jerusalem uya jagalan tiga ba koru koram ukiu sedu sete sekliar jong ulum Kalbari wadla ka kia katno haban ba ya kam anda bala poi hang te sekliar jong ulum Kalbari la pendem ya gading pena hamadan kila syim ya Jisu ban pentialang dang hagalor jong gading pena we sipai la syim ya ternem bagi prek lasa ya kiti ba ya kijat nang tala penyeng halor jong ulum Kalbari wei patu sipai sim sumu dung ya ka krung ka jong trai haga bala mi ka batasnam badai hane bo trai jong Jesus Christ ula IT ya la ka jong ka ching im o kpa hati ti ki jong me nga IT ya la ka mensim ula pendap yang nega plan ka ba ublay ula pensyet halor jungku ha ka ba kum kene kasmi thoding babha lane ka Good Friday wa banyak pai kendiat balai bau trai Jisu yalam yakine kilai mut kisenran ban rum syagane ka perket semani hagajing perkat junga udon kam ya gajing yarap jongki na marba udon hagajing snow pisam sim hagajing snow long hagajing snow kuslai hagajing long kabakenja dok kabakenja brew udon kam ya gajing yarap lem jom kita ki bau lakot perlo kinung but ki jongku Henry kabas snow diaw kalong batim shimlala ya kaban yarap eru yau try jong Jesus Christ habakidon ha kakperket samani ki armut ki selran ki kun jong usebidi don tekidon ha kapne kapper hanrei ki shulet ban yokia mlaban ong ka e ka jing mentoy yau Jisu lane ka e ka jing du jing mentoy tang ka wei ka banga yuki ka long kila long
Kisenran, kibom syum ai kajin yara ban kersan bor yau turai jungi uji sukses. Upetra subolong senran ubakam akmat lane senran ubakam pau. Habau Jisu laisin uwan kendu ya ubor laisin usyam baulong breu uba yo tiak lenter. Ujisu on to syarai to doboai yo mehap hagijin pensyoy. Anda bau kendit nang tawan be Jisu usai penbannya kawat lang. Naga bentaban perkat ban ya rap utrai daga bapedi daga bor. Henrei trai kata pediam setia. Kei kau jimi na Petros. Ubud nadin ban lecce kata ka jim bisa. Henrei hagaju kamit ulen laisin yalong jong. Haswa ban rius iar ula len laisin yalau jong unong penim. Along kei ka basum dia. Usnran ubalai lane ubawan na kawipat ka kenhon na kawipat ka kruk. Uwan na kabantak interes jong u. Ula di yaw Jisu laipol tu ligis pai rupa. Nama kata kalau di kaporban kem yang u uday ba kim itu bahayu Jisu uday ba niya lam dala dehi bau itu yu. Wong to pin kem yaw tau bangangan do. Bat ulay alam, bat ulad do, bat kisipay kila kem. Legpay nang ni. Kabas ngawsi kalong kabakudyo u kalong. Halor utelay pasi yala kajong kacin im. Kalong kabas ngaw diyaw, bat kalong kabas ngawsi ya kajin im kajong ujudas. Para bangit kanita kubor nakabantajong nga. Nakabantajong kibayo bat kibayo sunyo. Tungin ya perkat halade marwe. Utray udon kam yang nga. Utray udon kam yang ni. Utray udon kam yang pi. Bangin ya kersan borlem yo u. Ujisu mentang udon syumuh kan nakaslajong ka kendew. Andrei ulakot ba yang ni balong ki pastor, balong teman mesan, balong kirang bak balang, balong ki kimi balang, balong kun samlajong ka balang. Banyak kersan ya ka kam ka jong belay. Ya ka kam jong ka balang. Nama kata ka ka bangidai bande. Ka per ket semini kalong ka per hagabau try jungi Jisu ula job ya usata. Ay nama kata mangiru min pai syau belai. Hagi jinduai ki jungi. Nang banginum hap ha kini ki jing pensyoy jong kane ka pertei. Hoy ka jinduai kalong ka badon kam. On kilong ying long sem ki bariu blay ki jupelong ka jingduai ka batista man la kamit man la ka step hanrei kana ka jingduai haka petet samene kam da day ka tu ka pangipelong man kamit bat man ka step ka day ka jingduai ka bangi hap ya ka ban pai ki khamat jongi show blay bande kedu mak ban IT yala de how blay Rabangit ngikin mau yaw snam arhajar nriu nyo pra. On ki dukot jong kabalang ki bala im magana pertay ki bala jngay na ublay hanre ba ki yo ya kajing tenduk mensim hagto ki snem hagto ki por ki wan kiu sa kayin ka jong ublay ki yam da ka ba pai do nut do nam ki ne da ki tayo di ki panay balwan kiu sa kayin na jong ublay ki dai ki la de kane kadai ka jingduai ka badon haka kortelia ka jong mensim bakui ban pentemai ya kita ke bala ngai bat ke bala pediang hau Yesus Kristus met bat mensim namar kata kalong ka badai bat ka badon kam naga banta jong pi bat naga banta jong ngaru bangi dai ban IT yala de how try but non penim jungi Yesus Kristus habangi ma ya kibakum kine kijingjia
Menta ngidon haswaban sa penkut no ya kena gajing kren jonga. Ngidon na gini kisngi hakabang yo sngaw iki kubor. Ya kata gajing pang. Kabalawan dia hakane ka pertai, kabala penkiuin ya ka pertai baru kowe. Menta kum kibriu ngimdon ka but ngimdon ka bor, ngimdon gajing nang, ngimdon gajing sta. Hanrai kum ki bangne. Kum ki kun ki jong ublay. Ngidon ublay ba im, ublay ba don bor. Utray jung yung Jesus Christ ubala IT yala de. Met bat mansin na Calvary ban as ba kalaya pibat yang halor jung kadint na. Ulapan mi ya kasnam ka jung u naga met ka jung u. Ay bakasnam ka jung utray. Kanyo jaka ka donut jung pi bada ka donut jung na. Raji suong to syarai lu bapin om hap hakajim penshoy. Kalong ka baday, kalong ka badon kam. Ba ngin hai khmat choble. Hapadeng kini kijing tenju. Kiba mangikum kibriu ngimat hakajing im jongi. Kat utrai ngong penim udang syak penshoy. Kat uji su udang maji kijing syak tenju. Lei mangi kibriu. Ngin mat kijing hakajing im jongi kaba malakasmi. Kidon sibun ki baduk ki bakreduk ki bapang besitom hagani kismi kidon hakajing kuslai hakajing diau hakajing no bensin hakajing du jing kermenru. Andrei ka kubor Good Friday ka pangadon go kilok kijon para bange. Ya ngin lek syaka keperket semani. Ngin duai ngin selok baru blay. Ninuat jaga kemat ka jong blay, ngin pan ka jing yarap nau blay, ngangai pau blay, kumbo traji su la job yo soita. Nang ne na ka keperket semani. Umtar un yarap ya pibat yanga. Ngin IT, ngin syani yala de hal trai. Baru trai jung don ka bor ban yarap yangi. Ban like na kine ki baro ki jin sa jisin pat ngin duai. Baka revival kaba kenjaman sing kan penki im lungba ying gisem ke balang ikun jung blay in long away yeng teli ban sakrio blay banduai ban next time bo blay un plak na kine ki jing berngem jong kini ki jing pang ki badon hakini ki smi ki jongi blay unyara Blay un kerku, blay dor rangkat lembat ni. Lembah kene ka kubor. Naga benta ka buram ka jung blay. Amen. Minya simentalang hakijing dua juni. Kupa jogi ubah beneng. Kumne Ibu jeme ko kan rada ka deko po jo ka deka. Gawana kemat jume hakane. Nok kai sri jo ka deka. Gaimu ya me atrai bang yo Kabalong ka ka pot sri ka kerpat. Walang ya don tang kenjet mute hakane ka ying. Hakane ka jaka ka balang ina penkerpang ban tei ya ka duan. Gaimu ba mela jalam mela kerku mela don kat dapat. Umna ublay ka Nagabanta ka dua. digem ka jogi. Jaga jing dor kat, jaga jing ya lamba, jaga jing ya rap ka jom me. Pamemen kerku a kenrat be i jala ka jom ka balang. Rai kenrat ni don lagi ni sni. Al ka bang yo sneu i kita gijing berngam jong ki bor jong sotan ba kapos. Bala penting yang ni kun ki kau ki bakordor ki jom me. Andrei able. Di dua yang kerpat yang jing dor rengkat ka jong me lembah kan ka por. Do kerku yang ni lembah kan ka klifan. Rapu makan ka kubor ka bala pensengau ka por ka jing telot bar ka jing duna. Andrei kan I men sim yang ni berterai.
Bakumba mamela job jaga bor ka jung sultan ba ka bor jung ka po. Taru ya rap yang ikuterai. Bangin job iki bor jung bor. Oh jung gibriu imat iki jing sendu hal di jung syam iki jung iki bangin la ban dia ka bangin la ban la. Raya pedeng jung kita ke jing Duai yang jing don rengkat ka jung ka po. Bamen te yang mensimbakut. Bonuan ban do iki jilong jing im kepat telot jung ikum kebre. Bangin mat jaga ta ka jing iglai ke jong me. Ka bangin kelet no yala ka jong ka jing im. Hanrai bangin IT thmai yala de hame ban sani tang hame ba melong blai ubala athau yang i ka dur jong me ban ubala ai yang i ka mensim ka ba im ka jong. Ai ke rat na mata ka de ke balon jila duai kerpat utrai. Oh kerku yang balang ke jong me akan nega ri ke jongi akan nega state ke jongi don rekat bekinong sensar don rekat bekinong yang lam ke jongi lakalong ke state lakalong haki hima lakalong kisnong kikau bakin la ban ya lambek nega benta kai jing bit jing piang ka song suk song sai. Oh isnai ko try ka ban kerku ban ai ka bor ke jing stan ka jing syam ni dua yang me ko try kan rat Kumba mame kenrat di lawan ya kaban sius pa aga bame ba aga bame la sya sa na pna bat ti bat ti aga bame la IT la ka jong ka jing im halor jong ka ting na oh ya rap yang ni utara angila banwan kamajana senda jong bang joban rin sidem ba kumba mame try kenrat mela pula bahangta haga bangi syakli batundon rong lada arngut lada laingut medon rengkat hangta oh kerkui gilong yinglong sem kiba don haga bakum ka nega por bante yaga nega duan hagi ying jongti abantokan ke sem atrai kesra jadi basyam jenda basyam nanot kiba pang sito kiba terdu kiba don haga jinge ka jingim kalong priu jongti. Oh kerku mame, like mame. Bagilah kabagi dan kabakum kini kebos. Ngel kemudian abeles. Jangan jindua. Agar yang kisah ni mungkin baju. Banyak kendu ya me, banyak i ya me, banyak jam ya me. Kau kena begini. Ceitang lima kikam kibaba, kikam kibula, kibam kibau. Hakan Jeng jeng agapor Idu ayam mereka kena beri kabakum kena kapor kabalang kapor kabakerpang nepta jom kipangai kame bangin yo ban syakri bapak Pynthorumkhrah tolong terang ubalaya batu balami pam naga bencana yang ingin beri bapak bagan ikan sengi do penjong hanya kasih kembang yoi yaki arwet kibala syak nar nalang how long men hajas men habang menang tan percaya Pelongnya yang di kerap ini, kamu way nak kita dakang, ubalayok ma, ya kajeng kelaka bamut, hakabalayok diang, ya kajeng kabapong juga, lembaka po, kabakatu kajeng, day hakajeng sah nar dah kajeng melaong. Haga nika segi menong lambana haga paradise Pynthorumkhrah naga benta jogi tanyo hagi ka mensim kamu ne way niki daga kibala sasa nar nalang halo ka di nalo lu kabari bamen hangi haga nika segi menong lambana Haga paradise. Kakut Friday, kakot yang way ko kerabe. Bangin ngay hama,
Daga bangi siania mame malong terang pening. Wa men kiuno sebeneng hadir mengalami pat na kabayap ko karabi. Ni itu maka kecil. Ya kijing kular. Kibami malak kular. Bangan lek no haswa. Ban Pynthorumkhrah ya kejaga. Naga pentakit dang kibage. Ei bangai. Un om yap shu. Un yo ya kajeng em kabapam yukon. Lam ya kan po ko karabi ka Good Friday hagabangi ngin jadi kapat jadi dulu. Jaga ket jaga di sedai jam. Bangin yo diang di sisa. Ya kata ka po kajong mensim jama. Hagabangin ya kentu lambat. Karabi si bentang itu ayana. Hagabakum kan ka po. Kalau kepor kapan ka habangi mat ya kecil kebakum ki hakabakum ki bagai ko kerabi badil sekaye kebaketang banyak sekrilang humpat jongga palang haki jaka ki bape jongga negeri ke pat kelen totang percaya Nabangkat tahu kalau kau kerabi bangi Pynthorumkhrah kau kerabi dah kejing sumar kejongi naga bedau ni nyang jimpang obat besar keleng kari juga percaya hakat dur juga kelam ngimtip kau kerabi nang nu ulawan bat syadone bagai kejing tau kabadan halun jet jong kumki beri Ndrai kumki bagai pat ni dan bat kejengai kabas kam ko kerabi Nedmitip nang no bat syanulay nang no sedang bat halu bat ke kabadan halun tet jongkane nagabada jogi ki bagai hame ko karabi to banyo hangi ka mensin ko karabi hakibakum kini kipo nginang ban IT sama net ban mensin ni dua yana ko karabi nakabentakan tambang tip ni dono ka jege ka bas kam ko karabi bangadon ka bo kambang mela duai suara mensyasa hakamon na IT yes mangiru akini kepor ke bakon ke dia kedu kibang yamat ikini kibangi ima ikini dakanju sur ni IT hakamon kecam ladalong kamon kejame ko karabi ai pakai kecing sini kaba ap hakmat jami hakikis kanum berlang hakajim yang jami di tuairu ya meko karabi naga mentaki to kimensin kibakordo kibalat ma kibalayo ya kan jing sitom lembang dengan lam trai kenram nakabataki yarap yaki kam tam haba kimat kia kendu ya kan jing sitom ka bakum kan kin pri ka donu ka joki
Datang bame ubah bantu mai bang aga kamaki. Datang bame ubah laban wengno kijing aga jing em. Ni duai ya meko kana. Nakiman takebo po. Kibak niyo daki khamat hakabaki kile kentu ya kan bikin sidang. Kabalong ka way nakiklang haki di bismi ya kan bikin. Bakin ma ban pa siya. Namadai tang ma meko karal bi ubal lah siya. Panwen no ya kini bikin. Kibatan haki di bikin. Try kembang ini lebih kecil. Memang don saya kena kapal. Melale sibu ki kamba. Kiba mangi ki bril. Bat ki tu ki bril kiba emma ki tu ki. Kimla ko krabe ini. Banyak ya ke kapal. Ndeni tuai ya ke. Melauju nen menta bat sedikit bom juga. Naik ko krabe ini. Kalau melale ki por kiba. Mela pelai ki kiba bo ki jeng. Pat mela pat kepada dia. Ni dah nak jadi kisengi ko karabe. Kajing ya hakat insi kiju. Hakabaya deva kajing cakri kajagi. Ini dua hari yang ko karabe. Ku pendepa. Lembak ki bangi kedu. Kan pelau yang ko karabe. Real Reki mas champagne. Pangina mana iti hama. Ya kan kajing em kajing. Na ya kan po aja kan kalam. IT hama belum terang kajing. Ubala syayap halakat din. Bat ubalam bat. Ya kajing terang ini sukses. Amen. Tu blai kerku. Nagabenta jong ki paro. Ki bape bat ki bashash kor. Ya kane ka kubor Good Friday. Lengba jong kane kasni. Blai kerku. Nagabenta jong ki paro. Ngene penwai. Ya kijing syakri ke jongi. Kalau pengen ruai lang kijing ruai ke besis pa papuai. Keton ka wa badap kesna. Lami nakal beri. Kinong pop ki batrita. Aka kin ko kin.
Agawai jong kene ke jing syakri ke jing pendan buram ke jongi ya ke kerteng ke bakod ke jong ke baslei ke batap kerhai ke jong trai baru dong kene ba I ke jong ke jing I ke bapla ke jong blai ukpa lembat ke jes lok ke betiang ke basna ke bapencai bor omen sem bako inyai sat lem At ngi lambat ki riungai ki badon hakeleng ke patai. Adu benta syaki bom cukup. Ah.